Daka jingman bat harangkat ke kitbok kitbok nagi khun ksiew jong Kong Kmoiñ walang haringkat bat kashnong sngi Maulen Southwest Khasi Hills District menta ka sngi ka 8 November arhaja apsa kila ke kitbok kitbok yaka Kong Kmoiñ walang kata hashwa bakan len syakari Australia ban let ishim benta haka jingko marathon kata kani nakani kari khasi bat kari India haka sngi ningkong kata haka saw terek arhaja arpsaw bakan nyo yaka met bakwat bakhya bat kanyo ru ban wanra yaka nam kaburam tangi ki khun ki ksiew hinre kashnang bat yaka than bat karihi baro kaway Wan naga department ayu ya kaba wan naga sport department nang sen ko mau kuat te sobat ai kulai nak bantai jongki te ya barok khoj ni ki balai ya don lang menta ni ka step kentai bat serang di loki long na barok khoj te tang diet ya kaba ngai chusngau ha ka kapor ha ka kerteng jong ka snong hi brok away nasngau ban ai ka jing kitbok kiruyang ya i du Kmoiñ i jongi ibala ya Tracy Tom met batman sim ha kini ki kam sport i jongi na do isnam ki baladap te ha ka kerteng jong ka sport club and cultural club in Singmolen nasoban ai ka jingkit haka kerteng jong kiro nasoban ai ka jingkit bok kiruyang na ka bentai jong imi Kmoiñ jongi ba insalai ban poisuk poisan ha ka we patri ka indek ban isimbenta ha ki kam sport bat haka ju haka kerteng joki kenja sport ki bapher jong ka snong bat jong ki wei ru i department na ki wei ki snong na ki wei ki district na ba na sabar jong chela bat na po wat na ka po jong rin dia jong iro ki bala itu bah ki bala nok senyang